Kubor nakaslem jong unongsan hima. Emily Barim kan nongkrem constituency uba Arden Basayumoy ulapan pau baga jing penlip light khakha kakta ya kipaj ba kajelah kamtam ya kipaj ba kibatrai ya kakam lajong badi kena puli kibadon online class man lagasngi nakaliang uni unong ilam ula ongru baga jing penlip ding kakta iki kun samla kibaseng kam sengjam daladi ulong baga dei kakamram jong sorkar panpej ya kejing ya jong kipaj ba kenang ba kanam kata ya kikam kijam kejongki Agabri bat kani ka load shedding ka baka MECL kala panbana kamdei tang ka jing snow ko jong asimet rei ka jing snow jong bobon balang ba ka jingle jong ka MECL kalong ka ba let's say ka bala kata hadu kata ye ki pai ba nomor phi snow thu hi ka jing don kam me ka boarding electric agini ki singi kamdei tang ha ka bashat batiu rei ki kam gi bobon ki karkhana ki jing tray bat kumbangi tip hakani ke pertai teknologi menta ka jingdon kami ka boarding electric kalong ka badon kamba ka jingpen bana kansan juga sorkar ban kandon ka load shedding nolor kata hadu pun kanta license haka shisngi kala kta jur ya ka trai kta bat kala pendu kamai ya ki babon ki don ki karkhana ki bade ki steel fabrication ki don ki karkhana ki bide ki mechanical workshop nang ta ki don chibun ki kam ki betray bat kalaktar wadi ki samla puli tikani ke jingle jong ka sarkar kala pen bitar yo bobon balang kap arpat ngisem ban ngilap ba kumbakalong hi ka jingkiu jong ka boarding electric hakini ki khniat banai kalong kabla arsha ya ka baki bri ki jusiu kat ba ka jing penbiang jong ka sarkar ban iPad ia kata ka boarding electric ka bayang kamlong ka ba penhuni upai ba kumba kila kren kop u power minister haki khendiat banai kula dep ula kren ula penpau ba kata ka situation hapo megale hak badi ba power scenario kala khambaha ndeke igi bangi ngi mat manta kalong da hongpong igi bagi kren nang tau power minister u penpau igi jing songu u chief minister lani penpau igi jing kemen boyo ia kata ka loan ka ba shispa shi hajar lai spa sausan klor tingang so kalun kadi ke bangin haban siu pat rengkat bakasut te haba pio e kalun there's nothing to chase about kabamut mundon kam pin kemen pin ki hendrei pin haban pin suthu ba habangi shimi kalun ngin haban siu pat te ke jingkli ke bami menta kalong katni ka government link ba ka power department ka shimram naki company lani nakanu kono ka kalat ka bakiyo menu ban haban siu ka boarding kan let ki consumer kan let shano ka sarkar ka dei ban batai shai ni ki jingle te dei namar ka ta daw ngi ba kani ka sarkar nolor ba ngidang shudat mat ya ke jing ya ke lockdown ka jing khang ki kam ki jam ki jing khang ya ka yang jing pai ba ki ban shong ha ki yang ki bon ki banai te menta ka wan sakani ka load shedding bar ka ba snow pla ka long ba kumba ngi tip menshim snam baro shisnam ngiyo ya uslap babyang lani we receive a sufficient rainfall te kumnu kala ban long ba menta haba uslap ngiyo obobiang hakani ka snem galadep menta dang hu panai ba ar phila declare yakani ka load shedding ban pau pen rengkau haba mangi upai ba ngi hab ban mat yakani ki